Mynsiem Ksiar dei ma phi. Te khublei shibun ïa phi baroh ba ju peit ïa ka video jong nga na ka por sha ka por. Khublei phi baroh. Te mynta paralok ngin ïa peit ïa kane ka music video Naduh ka Mynsiem. Ai jingrwai Naduh ka Mynsiem kaba long shoh ka jingrwai bad kaba sa sngew sngewtynnat hi ruh ka jingrwai ba long jai bad kaba sngew shoh mynsiem ha ïa kito kiba dang dei ka por samla, por ba ka da don ka jingïeit samla ngai mo. Te ngin ïa peit noh ïa kane ka music video Naduh ka Mynsiem. Ba la act da kine ki actress actor ba itynnad ha bad ba skuin mo. Actress ba skuin te actor ba dang ikhynnah. Te ba la rwai kane rwai ruh da u Haban Kyrshan, R Lanong bad u Lawan Fer Langsti. Te to paralok, ta kane kynmaw ban ïa peit noh ïa kane ka video bad kynmaw ban ïa like, subscribe paralok. Te to ta kane ngin ïa sdang noh ban ïa peit noh. Haban Kyrshan Lanong channel. Ta kynmaw ban ïa peit ïa full video ha ka channel Haban Kyrshan Lanong. Oh, snat. Naduh ka Mynsiem, Naduh ka Mynsiem. Singer Haban Kyrshan. Oh. Eh, la mih actress bhabriew, la mih actress bhabriew. Eh, la peit briew shitu shitu eh. Eh, skuin actress mo. Eh, actor ïoh thiah. Oho, so sngewtynnat ha ka sur jingmai mo. La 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 la. Oh hoi. Ïa. Ïa nga. Oh. I phuh actress mo. Eh. Actress i phuh, actor i khai. Oh, itynnad jaka bas. Oh, jaka itynnad sama. Oh, na rwai ruh ba tough. Rwai sama. Jong bang ho, ka sur jong Haban Lanong. Oh. HR Lanong ba sngewtynnat ka sur mo. Ei, la mih sa actor. Ei, disco itu semua itu. Trap jingïa ak itu. Yes. Oho. Jingrwai ka long jai jai ba sngewshoh jingrwai mo. Ki skuin jaka mo. Oh. Nongring ka bujur. To, mana? Supaya. Oi, jukhlai da actor mo. Oi. Jingim jong nga dei tang bad phi la wan. Jingim sha te ma. Dei kut tang phi. Ka riam actress. Ui, skuin mo, ka riam actress ba skuin. Ba ki riam sut sut, ba saw saw. Jingïasaw ngut. Shi phu. Oh hai. phi nga la hun ba ïeit baroh shirta. Oh, mynsiem jong nga. Oh, ko mynsiem jong nga. Mynsiem ksiar dei ma phi. Eh, mynsiem ksiar dei ma phi, eh. Ba wan ban syrpa. Oh, rukom shna jingrwai te ba la shna beit shaphang ka jingïeit shi samla, eh. Eh, jingkynduh. Eh, kpa, rukom mynsiem, rukom dohnud. Bad phi nga la hun ba ïeit baroh shirta. Oh, oh. La hun ba shirta bad ïeit ba ïeit ma. Eh, jingskuin shirta. Oh, oh. Ei, actor actress la ïalam. Samla la jong ei. Te to. Uf, ka sur jong Haban Christian ar la nong. Bad u Lawan Friend na sti. Ka sur ba sngewtynnat bad ka long kaba jai jai. Eh, da thiah jingthiah te da peit ïa kane dei ba shi ba ïeit bha ïa samla la jong te, da phohsniew beit mo. Da ïa thiah ruh la kan oi thiah jingrwai bad kaba long ba jai jai jingrwai bad kaba sngew shoh hi ruh jingrwai. Kato ka jingrwai namar ka jingïeit samla naduh ka mynsiem. Oh, tra dei jingrwai. Te phi paralok phi peit kumno ïa kato ka video. Te phi sngewtynnat em namar ka jingrwai em nongrwai ne dei ba na War. Ka jingrwai na War te la bun ha mo. Wat ju kumta. Oh, na War la bun ha ki nongrwai. Mynta ban ong ïa ki nongrwai te ki la bun ha. Namar ki la pyni lut ïa ka sap la jong. Kumne ka ngi ban long. Ngi dei ban shlur beit. Pyni beit ïa ka sap la jong kaba nang. Ïoh la mo. Wat ju puri, puri te la sep eh no. Te nam ka jingdon sap te. Tip phi ruh paralok. Kiba don sap. Pyni beit ïa ka sap la jong. Dei ban pyni beit wat nym puri lada phi lehraiñ. Ka la kut noh ha kato ka jinglehraiñ. Lada phi shlur pat ka ïehnoh te ka lah ban paw noh kein kata ka jingdon sap jong phi. Te to paralok, nga tip phi sngewtynnat ha kito jingrwai, nga sngewtynnat te da kynmaw ba da peit ïa kito ka music video paralok kaba nga leh ïa kito ka reaction, kynmaw paralok ban da like ïa kito video paralok. Em pat da subscribe, subscribe noh paralok bad da press kito bell icon mo paralok. Te to, tang kane ngi pynkut noh ïa kane ka video bad ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Te to paralok.